Hadin kajing ni kubuat bana kaliang jong UBC jong ka skul ba nehu la don jing tumu ban join biang ya ka kam menta kasi ka arterik na kaliang jong ki nong yalam ka ni husu haringkat ka KSU nehu unit bat ki nong hikai bat kajing kersan lang jong ki nong yalam ka KSU sengkini kilawan menta kasi hang ni po skul ba nehu hakaba na kaliang jungi nila yo banyakran yakini ginong yalam bat kumju ru habang ikran bat UBC in charge ula pentip ba na kaliang jong UBC kani ka school ba ula la extend biang ya kata ka syuti jong u hadu ka khalai tarik te bantip halor kani ka jingwan lum jong ki nong yalam jong ki samla puli kumcu jong ki nong hikai ilayo banyakran bat ki haringkat bat i presiden jong ka KSU te sengap ke ai ka baki dan banong kumbalai toyo balalet limba kalat pakai hubor uang bau new Profesor Shukla uang banwan join biang kini ke office kini North Eastern University mentah kesengi kita kalong ke Atrik Desember handai penban ni nakaliang kajungi ni naduk kesengi bakal alat sih gitu ke notification bu ong bu join nila syong ni ki gate ki ba fair naduk ke gate 1 naduk ke gate 6 nila syong ki kena sama puli jong brok kani ke university ti mentan hi kham shang dia ni ba kata ke jing shim shti yang so khat sanski nakal yang wisi ti kumtahi nakal yang jungi kruwa kopsha kalong ba ai bu shim kata westi haduk tad bu lakut kata ketem ke jong u pane unmi sena nak university nakal yang jungi hi ke kruwa kopsha kalong ba dalili ru ngim aila uni profesor Shukla ba unjuk kejat yang ke university lanu ru kong lang kabangi iba kakashti jong si hakapwa ba would extend ya ki leave ka jong let's say kane ka ba pen lengo yangi kumki semla pole ba la kanusking sya thangan man ngidang continue ya ka street demonstration ando menta te ka ba pelengo ikalong ba ka ministry hi kam tha re u ban un karnai ka leave u tha re u tho hi de ka to kashti kane ka iba u ya sailat ya ka ministry ro kam ka pentonya ya ka bor ladi ha ba ma u de we na kidung sya kan tho ba ka ka inquiry ya u tang ba iba hakini ki kirsa hakini ki sibla ada bula sim asin ka live ka we bam ta la extend bang ka live jing do khalai tarik tingi na kalyang ka KSU di huidin hi ka khabar ka basai ba ngingin ni ka sarkar ni sa ministry ka long ba baki de ban pha eu ka live eu na kalyang ministry ba kumjo ka ban keinginan khrang ba kan tapat ya ka puli buci ki semla puli apa school ba ni laduk la singi ni la syari la singi ngilak ban keren bat ki VC in charge man penlong kini ki urgent isi meeting kenang ba kilak ban penjait BPRT ya ka kumjulong ka kelas hakabidi bet ka demonstration hi kumbang nilai zang hi jingi ki tang hakawe ga sod bet ka jing dawa kata kali removal jong vice chancellor takat kum kana ka parliamentar ngi ba vice chancellor ukpem khamsha remove wa de kana ka leave ka ba ushim rekam de ga jing tha jong ministry ka de something ga ba uhi ma uhi extend ka mons ke phala de tene ka leng jongi ngin penlong ki classes kum ba julong tamanadu por live je hadu san je ngin don beng ka demonstration kani jingi ki kani agitation jongi kadang continue beng bat ngin nom man tha ka beng pat yu hirai ka report learning pat ira ka recommendation ka leng ka ministry ba kadang bakan remove ya u vice chancellor dan ni ka president ka ban tha yu ban remove ane kamtam ki ga ba ngi su thu ba kamla ban long tamangi dang su anticipate bo VC hi un resign ka mons kim hadal de hi em ngathrai ka ne ka jingpa jong ngathrai ka de ka ba thurmur number ka law and order ka de jong ka state ngathrai ka de ka jala jongi ka police department ka sarkar jo ka jala jongi ban pe jaga ta ga jingdon kam security ne hanre ka jing keren jongi ban phai na do gitu gisngi la su tho ka de ka ba bakala number abanang yai ka jing token kamtam bagi lapan extension khatsan sngi
ti umla banwan ya kata ngila ti lupa nomor umde halor jong ka ministry nomor utre hapo ka ministry kala aipor khatsan singi nama jing tokit kadai halor ka jing tre kam jong u hapo ni hu kumu vice chancellor ya kata ngila stu lupa hanre le se hagata ka jing long be jing long thurmur jong u kumu la julong bor vice nemta umur ban supun kulmar ika state pun kulmar bunam ya ka state pun bunam ki pulin ngila ke lai to ka siti kadai ka ba supun dik lese upun khluj ngalong ikibre hanre nga smok men e ba khna samla jongi kimde ki ba khluj ide ki ba so ki ba de ki ba kilaya merjing mod ba kilaya perkhat ba shua ban ai kano ka jing ka juba be kata hanre ngi na dia kan hutaro ngila ai ka juba pilai hi ka juba jongi nomor bangin la program jor ya kata ka jing tho jong nomor kumu vice chancellor ngimtip mano pan thoi uta ka sinang ne nama kumbang i mat basu copy paste be ya ka sanjong itu ka signature jong itu hanre longkat bolong kami hi hakateng jong i ka pan pau ba let's say ubri khan snap shoot ya ka bor sarkar jong ka jela ki police department jong ka jela Nia dan hak ni jaka ke gate tu banjing persya ya uni ubrio unwan rong yang syakani ka skul ba jongi kumbangi tep na kumbangi lai dap kran adu ka singi ka kong ba ya uni ubrio hi dalong kumno ru ni no yang syu na kaliang ki samla pule ti kumbangi lai iru ba na kaliang mau lai tahun dor baru kila kentaj uni ubrio ban ini menstu baka mulai tahun dorbar ka hap hapo jeng pet joka schedule kata ka kini ki dorbar ki di constitutional body but independence tu ba uni ubreu lada kwa ban wanrung bi an chini ka jella ka jungi hakani ka jaka ka jungi kadai ka jeng bam ken snap yangi ki try jella hi try melu te nakaliang ka seng ka khasi students union nehu unit nginum pediang dalele dala dep ne nadu matasi kasih ba umi nak ni university kadai kasih ba khaddu ba u ba undan bijo kejat ni university jingwan jongi na liang tukaseng ni po skul ba antum taski kalong sebentar ni on ai sim an kasan ya kecil ki jengi sama kuliah po skul ba nu kani gam tasyu katang kasian menongkong dan ko sedang badang ya tu jing sa than no ski ko nongkong ni lawan an kasan malum kaseng ni don ka jing sofia ya kejulong cuman po skul ba nu kwa bakane ka skul ba an kan mi ta kalau program hari kwa baka kani ke jika pulip kan ya syakhaman ki syukran ngi sutu sai ba kumbang ya keren bagi samla puli pesau ba kat bau ni bereu nang wan simti biang ni ka skul ba an hukum kri du kumbisi ke sanang mi bun ba ni ke kan ram penhir asot skul ba di kwa ba uni wisi udah ben mi no sundan ni udah suban wan nam ta ka jibet jengbiang nam ta ka jengki urat terus kumbaan hu te ngi sotu ba hawa uvriu umla ba panya ka skul ba anu don jumut yu ban wan ni ada ke jeng penting kana kali juga seng ta ka singiru yu wan ni pada wan rengkat taki supaya kiswar kinu ada juru kalian ko seng rengkat sama kulin skul ba ene mai la ta udah juga di skul ba